Ka Raliang Elaka Arts and Cultural Organization, kumba ju long khlieh u snem, ha une u snem ruh ka pynlong ïa ka tamasa ïadaw masi ha madan Pamsna, West Jaintia Hills District, ha ka sngi Saitjaiñ. Ka ïadaw masi ka dei ka tamasa lehkmen kaba la pynjuh pynjan naduh u mynbarim, hadien ba la dep ban bet ban thung ïa u kba u khaw ha ki hali pynthor. Ka long ruh shi bynta ka jingïakynduh lang ki khun ka elaka ha ka shisien shi snem katkum ki riti dustur jong ka thaiñ. Hashwa ban sdang ka ïadaw masi, u Doloi Pator Ynnia Waheh, wasan shnong ryngkat ki waheh shnong na ki shnong bapher bapher ka elaka, ki la ainguh ïa u nongbuh nongthaw ryngkat ka suit ka shor da ka pyrnah ba yn kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki hajar ka elaka ha ka koit ka khiah, ka kamai ka kajih bad ban bha u kba u khaw. Hadien ka suit ka shor ki paidbah na kylleng ki shnong kum ka Mulieh, Ïawthymme, Mawkyndeng, Madan Kynsaw, Mulum, Madan Rwan, Pohkseh, Laskeiñ, Rtiang bad Raliang ki la ïalam ïa ki masi jong ki ban ïadur ban pynbyrngia ïa u paidbah uba la ïeng sakhi na baroh sawdong ka madan. Kane ka tamasa ym tang ba la pynïadur ïa ki masi kyrtong kiba kynsai jong katei ka thaiñ, hynrei la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai kiba kynthup ïa ka ïatan tyllai kaba mar 10 ngut shiliang, ka jingïakop mareh thong bad kiwei kiwei ki jait jingpynbyrngia. Ban kham pynshongkhia shuh shuh ïa kane ka tamasa, ka la don ruh ka jingsam khusnam ïa ki samla pule ka elaka kiba pass bha shakhmat ha ki jingpule jong ki ha ka kyrdan SSLC bad HSSLC examination 2023. Ïa kane ka tamasa la wan sakhi lang da u kongsan u B Niang, Block Development Officer, Laskeiñ C&RD Block, ha ka jingdon lang u Doloi ka elaka Jowai, u Puramon Kynjing, u Doloi ka elaka Raliang, u Chawas Lyngdoh bad kiwei kiwei. Ynda ynthai ka mong. Mut ka jingmut yong ka, te mut ka jingmut katkam pynsñiaw ka parom yong ki waheh ki longshuwa mynshuwa, mut ka u ïachem ki khon yong ka elaka shisien shisnem. Hadien u da dep bet thung ïa u kba u khaw sha hali hator. Pynmlien ki waheh wa to u ïachem ki khon ki riot yong ka elaka shisien shisnem ha kane ka madan. Te kam u ïachem ki shisien shisnem, mut na mynshuwa jan da tip iwa ka football ym pu em, ka jinglehkai bun jait rukom ym pu em ki. Te mut ku ïasuk ki waheh mynshuwa nangtu ka ïadaw masi rong ba. Te nangtu ka ïadaw masi rong. Te kam te mut mynshuwa khut ki ka dorbar sorbar yong ka elaka, ku kam ong ha ka jingïalam yong u Doloi, yong u Pator, yong ki waheh chnong, ki rangbah chnong. Te mut pynman noh ki kane ka tamasa, ka jingleh, ka jingïadaw masi rong ko shisien shisnem. Mut ka jingmut yong ka kawa u pynsngewbha ïa u khon riot yong ka elaka yong i waroh iwei pa iwei. Kata donhi ka jingmut yong ka. Neibhah mynshuwa ym pu em ki jinglehkai bun jait rukom. Mut ka jinglehkai to ka jingïadaw masi rong ngat kawa ïasuk kat ki por ki longshuwa ki manshuwa. Kam te kata to wa pynman ïa ka. Te mynshuwa mut nang bun bha ki longjung longsem kiwa pynsan ïa kine ki masi. Nang bun ki masi kyrtong shapoh ki elaka, shapoh ki chnong ki thaw yong i. Mut jok pynemkam ki ong wa man ïadaw masi te wa ki wah madan, wa ki neng madan. Te em hi ka jingmut yong ki te ong ki lada bun ki masi wa jop la wah madan, mut bha u kba cha wah madan. Lada bun ngan ki masi wa jop la liang ka la neng ka madan, mut bha u kba cha ka liang ka cha neng madan. Kata to sñiaw kawa ki waheh jok khana parom ki. Kam te te man kane da duna kane ki masi kyrtong. Kam te mut da pynman i ha ka por ki yong i, ki por ki Doloi hashwa i nga la da thaw lad i pynman da ki sport, da ki merit race, da ki tan tyllai, mut da ki football, mut kam kite da pynbun ki jinglehkai ki bun jait. Khnang u ïoh ki khon ki elaka u neh kam ong roh shi sngi ha kane ka madan yong kane ka madan Pamsna ni shi sngi. Ba lada chem i por dep wa duna ki masi kyrtong, te mut ïa i kut i por 1 baje, 2 baje, ka dang te ta da liwan ki paidbah jar yung sem jar chnong. Ha kane i por man pynman ki sport ko bun jait, te mut ïa u neh u paidbah i por ko biang de u sngewsuk wan ha kane ka madan, ha kane ka chnong. Kata donhi ka jingpynman ni ko thymme ha kane ka thaw. Namar kane ka chem yong ki khon ki elaka liang shisien shisien. Ka yung ka sem, u dap da ki jingkyrkhu, u na chelset, u pha. Ba sa ki na dap lang ti ro ma. Re chi bone, re chi jan.